U la ong ha ka Baibl ka kren ïa ka burom, ka jingdon, ka jingdap ka jong U Trai, ka jingkah syrngiew ka jong U Blei ha ka jingdon ryngkat ki briew ka jong u. Haleluia. U don u lyoh jong ka burom Blei ha ka jingim ka jong phi, ki bahaïing hasem jong phi, ki marjan marpa, ha ka ri, ka nongbah, ka jylla, ka pyrthei. Haleluia. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka jingpynkhiah ïa ki jaitbynriew ka dei ka kyrteng jong kane ka khubor. U briew jong U Blei uba kyrteng u Esekiel u la shah ring mraw sha ri Babilon. Bad harud jong ka wah Kebar u la ïohi ka jingithuhpaw. Bad naduh kata ka por u la ïohsngew ka sur ka jingkhot jong U Blei sha ka jingshakri ban long u nongïathuhlypa. Ba ka kti ka jong U Trai ka la don ryngkat lem bad u na ka por sha ka por. Ka kti ka jong U Blei ka kren ïa ka jingpynsleh, ka kren ïa ka jingpynkup bor, ka kren ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ryngkat bad u Esekiel. Ka kti jong U Trai ka don lem bad phi kumjuh. Ha kawei na ka jingithuhpaw ka jong u Esekiel lynnong ba 47, u la ïohi ïa kiba um ba pynkhiah kiba mih noh na ka templ. Ka templ ha ka New Testament ka kren ïa ka ïingshong ka jong U Blei, ka kren ïa ka balang ka jong U Trai, ka kren ïa ka jingwan lang ki briew ka jong U Blei ban shakri ïa U Blei. Hangta ka don ka jingtuid jong kiba um jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kiba um ha ka Baibl ka kren ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid. U Jisu u ong, jar uba sliang wan sha nga, u ong U Trai Jisu. Jar uba ngeit ha nga, kiba um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud ka jong u. Kiba um ba im ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa kane u la kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, ïa uba kita kiba ngeit ha u kin sa pdiang. Haleluia. Don ka jingtuid jong kiba um jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ha kane ka jingïohipaw ka jong u Esekiel la ïohi uwei u briew ryngkat bad u ksai thew, ryngkat bad u jingthew. La phah ïaid u Esekiel ïa ka jingthew kaba shi hajar pruh, ka um ka kot ha mat sohlah. Ka jingtrei kaba nyngkong ka jong U Mynsiem Bakhuid ka dei ban ïalam ïa ki briew sha ka jingpynim. Ka um ha ka mat sohlah ka kren ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ban ïalam ïa ki briew sha ka jingpynim. Ha ka sngi Pentekost na ka kamra kaba haneng ka don ka jingtuid jong kaba um ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Petros u ïalap ïa ka gospel, la pynkynduh ïa ki paidbah, 3000 ki la ïoh mad ïa ka jingpynim. Haleluia. Ka jingtrei kaba ar ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, thew shi hajar pruh, ka um ka kot ha khohsiew. Khohsiew ka kren ka jingim jong ka jingduwai, ka jingim jong ka jingpynrit, ka jingpyndem, ka jingmane ïa U Trai. Ka kren ïa ka devotion. Ka jingïalam kaba ar ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa ki briew ka dei sha ka jingduwai, sha ka jingmane, sha ka jingïaroh. U Jisu hadien ba u la ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid ha ka wah Jordan, hadien u la shah pynbaptis, la plie ka bneng, U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar bad la ïalam ïa U Jisu da U Mynsiem Bakhuid sha ka ri khlaw, sha ka jingpynkhreh ha ka jingduwai, ka jingdem khohsiew, ka jingïalympat ha ka jingduwai. Ha kita ki 40 sngi U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa U Jisu sha ka ri khlaw ban pynlut por ha ka jingduwai shah jingit. Haleluia. Ka khohsiew ka kren ka jingpynlut por ban dem, ban mane, ban duwai, ban shah jingit, ban pynlut ïa ka por bad U Trai. Haleluia. Thew sa shi hajar pruh, ka um ka kot ha ka syngkai. Ka syngkai ka kren ïa ka bor ka jingkhlaiñ. U Blei haba u khot ïa u Cyrus u ong, kdiah ïa ka syngkai jong ki syiem. Ngan sloit ïa ka syngkai ki syiem, kin duh bor ki syiem ha khmat jong me ko Cyrus, namar ngan pyndonkam ïa me. Lada mem shym la ithuh ïa nga, ngan pynsleh, ngan pyndonkam ïa me, ngan ïaid shuwa jong me, ngan kdiah ïa ka syngkai jong ki syiem. Ka syngkai ka kren ïa ka bor, ka kren ïa ka jingpynkup bor, ka kren ïa ka jingkhlaiñ. Ka jingtrei kaba lai jong U Mynsiem Bakhuid ka long ban pynkup bor. Haleluia. Ban pynsleh, ban pynlah ïa ngi ba ngin ïeng ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong U Trai, ba ngin lah ban ïeng ha ka bor jong U Trai, ban ïaleh ïa ka thma bad kane ka mynsiem, ban ïalap ïa ka gospel, ban trei dep ïa ka kam ka jong U Trai ha kane ka sngi. Sa ka jingthew kaba saw, shi hajar pruh la ïalam, ka um kaba u Esekiel u ong ngam lah ban ïaid. Ha ka um kaba ym lah ban ïaid, hap ban jngi. Kane ka kren ka level kaba saw jong ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid, kaba ngim ïaid shuh da ka doh. Ngi la jngi ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi la jngi ka jingpynpaw U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïalam U Mynsiem Bakhuid ban jngi ha ka jingpynpaw, ha ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluia. U Mynsiem Bakhuid U Blei u kwah ban ïalam ïa phi ba phin jngi ha ka jingpynpaw, ha ka jingai U Mynsiem Bakhuid. Wat ïaid shuh da ka doh, wat ïaid shuh da ka jinglah, da ka jingstad, da ka jingtbit ka jong phi. Ïaid ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kat kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kita ki dei ki khun jong U Blei, ki khun kiba la san, kiba la rangbah jong U Trai. Galatia 5:16, ka ong ka Baibl, ïaid da U Mynsiem phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Ka doh ka kwah marpyrshah ïa U Mynsiem. Ïaid noh da U Mynsiem Bakhuid, ba ka level kaba saw, ka jingthew kaba saw, kaba phi la ïaid, ym dei shuh da ka doh, la ïaid da U Mynsiem ha ka jingpynpaw, ha ka jingpyni, ha ka jingpynshai, ha ka jingïalam lynti ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluia. Ka don sa kawei ka level kaba ym don jingthew shuh. Kata ka level kaba ym don jingthew shuh. Kat sha ka jaka ba katu kane ka um, ka wanrah jingpynkhiah. Oh, haleluya, ka tuid ka jingkhiah. Katu ka kyntien jingkhiah ka ktien Hebru, Rapha. Kaba ngi ïoh U Blei Jehovah Rapha, ka tuid ka um jong ka jingpynkhiah. Haleluya. Ba u Esekiel u ïohi sharud jong kane ka wah bad shane kawei ka phang ruh, ki don ki briew kiba pynnoh ïa ki jar, namar ki don ha kata ka jaka kaba ka tuid ka wah sha kata ka duriaw. Sha kata ka duriaw ka tuid kane ka wah ba ki dohkha ha la ki jait ki jait. Ki dohkha ha la ki jait ki jait, ka kren ïa ki jaitbynriew, ka kren ïa ki mynsiem kiba kor, ki nations. U Jisu Khrist u khot ïa ki snam, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ki don ha ka duriaw ki jong kane ka pyrthei, ki nations, ki jaitbynriew kiba bun, kiba don ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew, ka jingïasyrut ki jaitbynriew, ka jingïamong, ka jingïamynsaw, ka jingjynjar, ki jumaiñ, ki thma, don ka jingjynjar, ka jingeh hapdeng ki jaitbynriew. Ka wah um jong U Mynsiem Bakhuid ka tuid. Haleluya. Sha kane ka jaka bad kat ki ban jei ha kane ka wah jong U Mynsiem kin im, ong ka Baibl. Oh, ki nongnoh jar ki bret ïa ka jar, ïa ngin bret ïa ka jar ïalap gospel. Ka jingtrei mission ban pynngat ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Bad harud jong kane ka wah, oh, ong ka Baibl, ki don ki dieng kaba ki soh ki long jingbam, bad ki sla ki wanrah jingpynkhiah. Haleluya. Oh, ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba shadien eh, oh, ki don ki soh long jingbam, ki sla wanrah jingpynkhiah ïa ki jaitbynriew. Haleluya. Ki jaitbynriew ki donkam ïa ka jingpynim. Ki jaitbynriew ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ki jaitbynriew ki donkam ïa ka jingktah ka jong U Blei, ka jingpynkhiah ïa ki jaitbynriew. Oh, ki wah um jingpynkhiah ka tuid na ka ïing ka jong U Trai lyngba ki briew jong U Blei, ban kit ïa ki briew jong U Blei ban wanrah jingpynkhiah. Ngan pynkut ha kawei ka sngi, nga ïohi kawei ka jingïathuhpaw kaba nga nang duwai. Ka wah um ka tuid na Shillong sha ka phang jong ka Ri Bhoi District. Haleluya. Haleluya. Bad katba ka dang tuid kane ka wah, ki jaka ki don ki briew kiba shah rah ïa kane ka wah. Bad ym slem kata nga ïohi ki don ki briew jong U Blei kiba poi sha ïalam U Mynsiem Bakhuid ban ïalap ïa ka gospel. La ïalap gospel, la pynïeng ka jingtrei jong U Blei. Kylleng ka jaka ngi ainguh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Haleluya. Ngin ïatuid ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei sha ki wah ban wanrah jingpynkhiah ïa ki jaitbynriew ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ngin sa ïashem kawei ka por, ka wah um jingpynkhiah ka tuid ha phi lyngba jong phi. Amen.